U la ai pat ïa nga ïa ka met kaba koit kaba khiah, kaba ngan ïoh ban ïeng lang ban ïakynduh bad phi ha kane ka jaka. Khublei ïa i kynduh Mambor, iba long Assistant Secretary, bad iba long u Chairman ha kane ka janmiet. Iba roi i Secretary, iba don lang bad ngi ban pynshngaiñ ïa kane ka jingïalang. Ki paralok jong nga kiba ïadon hangne, don na pdeng jong ki kiba la ai jingkren naduh i Bah Erlan, i Bah Prangbok, i Bah Khlur, baroh i Bah Hame, kiba la dep ban ai ka jingkren ka jong ki na bynta kumno pat ban ïa pyrkhat ha kane ka election kaba mynta. Khublei Bah Landing ruh, nga jan klet ba la kren kham jrong. Bad khublei ïa phi baroh ki nongshong shnong jong ka Nongïew Shillong, ki paralok, ki parajor kiba wan na neng na rum, ki marjan ki marpa, kiba la wan ban pynsynran ban pynshngaiñ lang ha kane ka jaka. Ha ka jingshisha nga la ong ba ngan ym canvass election. Ngan shu ïathuh ba nga la ïaleh biang. Ka jingmut jong nga ka kham pher na kiwei candidate. Bad ruh nga tharai kim don hi kiban shu ong ba ngan leit ïathuh. Namar nga u ha u snem 2019 nga ïakhun ïa kane ka MDC election. Bad nga la ong ha ki nongshong shnong ha ki shnong bapher bapher, lada phi pynjop ïa nga ha kane ka kynti ba mynta, bad lada nga ïaleh biang, ngan shu wan ïathuh. Te kumta nga bat ïa kata ka kyntien ban shu ïathuh ba nga la ïaleh biang ïa kane ka MDC mynta. Bad khyndiat nga shu kwah ban ïathuh khana kumno nga poi shaduh ban da long u MDC. Nga kynmaw naduh u snem 1986, i papa jong nga i dang long u president jong ka KSU ha ka por. Ïathuh khana shaphang kata ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Ïathuh khana shaphang ban trei na bynta ka jaitbynriew. Bad ha kata ki snem nga sngewtynnat bad nga ruh nga kwah lang ban long uta u nongtrei jong ka jaitbynriew. Te kumta nga ju ïai bud i papa. Bad ruh dei ha u snem 86 hi ruh ba ka don kawei ka jingïablok ba lynti surok. Ka dei te hapoh Umluh ha kaba ngi la blok ïa ka surok. Bad dei kata ka por la wan u sipai u la kit ïa kata ka dieng. Bad nga hangta nga la ong, ngin leh kumno, u sipai u la tuh ïa ka dieng. Nga don ka chri, nga ong ban sit ïa u sipai. Hynrei na ka liang jong papa ïa ngi em em long, ïa don sa khlaw ïa phin. Te kata pynlong ïa nga kan mynsat ba kita ki dkhar mo, ki leh donbor ha ka jingshisha kin shu weng noh, ki sa leit noh, ki kit ïa ka dieng. Bad nangta ka pynlong ïa nga ban ngam jylliew, ban kham ïeit, ban shakri ka jaitbynriew, bad ruh ban trei ïa kita ki jingleh isynei ïa ki para doh ki para snam. La ka long ha kino ki lynti kiba ngin ïarap na bynta ki para doh para snam. Bad ka nang slem, ka nang pynshlur, ka nang pyneh mynsiem, bad ka pynlong ruh ban rai kut na bynta ban shakri ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta kumba la ïathuh, nga la mad sha ka jingshah kem, la mad ha ka jingïaleh. Bad ruh kata ka jingïeit jong nga kam shym la thait. Nga la pyrshang ban leh ïa ki kam ki business ruh ha kata ka por. Bad ruh hadien ba nga la sdang, namar ka jingïeit ki paralok pat ki bym donkam lem jam, nga ai kylla noh ha ki paralok ba kin ïatrei ïa ka kam kaba trei ma nga. Bad haba khadduh nga sngew ba nga ong ban shu long sah kumne kam long. Nga wan khwai noh shane sha Wahmiaw. Bad na poi sha Wahmiaw ka pynlong ïa nga ban sngewtynnat ka khwai. Bad hadien ba ba la sngewbang ka pynlong ban sah miet. Bad ka pynlong ïa nga ruh ban sah bnai ruh. Nga la sah bnai ban khwai shane sha Umiaw. Bad sha ïing jong ka poi bad. Te kyndit hadien ba nga khwai sha Umiaw, kumno ruh kumno papa i tip bad i wanrah u khaw, i ïeng shim ïa u mei ïap thngan. Hangta kumba nga kyndit briew thret ba ngam ju poi ïing. Bad imat ha u snem 2008, te nga ruh nga la kham don ha shnong. Nga la wan teng teng, nga leit nga wan, bad nga shim ruh nga long ka bynta kyndit ha kaba ïadei bad kane ka kam election, da kaba ïarap, ym pat dei eh ban ong ba ngan long briew khmat, ani ban shu vote. Nga la sngewtynnat ha kata ka kam election. Imat dei ha u snem 2007, 2008 nga wan biang sha shnong, ha kaba ym dei tang ka khwai dohkha, la ïeit ruh ba don masi ba i mei i ri ha ïing. U masi ruh ym dei jong i mei, u masi jong ki briew. Dei te ka daw nga sa sngewtynnat ban sah pat ha shnong. Bad ngam ju poi pyrkhat ba ngan long u nongkitkam shnong, bad ngam poi pyrkhat ruh ban long u MDC. Hynrei imat dei u snem 2009, ha kaba nga la wan dorbar, bad hap ban mih dorbar, te ka dorbar Ïew Shillong ka la jied ïa nga ban long kum u secretary. Bad ha kata ka por ngam shem la nud ban shim ka kam namar nga sngewkhynnah, bad ngam pat ju mlien. Nga ong to jied ïa nga tang kum u member shnong, khnang ba ngan sngewthuh, ba ngan tip ïa ka kam. Bad ngan sa shim kti pat ïa ka kam secretary hadien ynda nga la kham sngewthuh. Hynrei don iwei i rangbah iba la khlad noh, iba la long teng kum u rangbah shnong. I la ong ïa nga, ita i dei i late Bah Bibi, oh, i Bah Balan Syingshabong. I la ong ïa nga, ryngkat shim, wan nym kyntait haba u paidbah u la jied. Ïoh phi ruh phi donkam ïa u paidbah pat hadien. Kata ka ktien ba kren i Bah Balan ka pynlong ïa nga ba ngan shim ïa kata ka kam. Bad i la ong, ngan don ryngkat, ngan ïarap lang ïa phi la kano ki jingduna kiba phim sngewthuh. Te nga la shim ïa ka kam secretary. Bad hadien shi snem, sa shisien pat ka dorbar la jied ïa nga kum u rangbah shnong. Ka long kaei kaba phylla, kaba ngam ju phohsniew bad ngam ju mutdur. Bad kumta naduh 2010 pat nga la long u rangbah shnong bad haduh mynta. Te ka la jia pat 2013 hadien ka MLA election, ha kaba ngi la don ba ka meeting hapoh Pynursla hangtei jong ka UDP, ba uwei u paralok jong nga, u Bah Samuel Khongbuh, uba ngi ju kyrshan ïa u ban ïakhun MDC. Hynrei ha kata ka sien kaba long meeting u la ong ba ngan ym ïakhun MDC shuh, bad ba u la pynshad pat ïa ka kyrteng jong nga, ai ba u Bah Ryngkat un ïaleh ïa ka MDC. Ngam sngewthuh sngewthaw shuh. Bad hangta ki paidbah babun ki la kyrshan. Nga pat lada kyntait ruh ba eh, namar nga kynmaw ïa ka ktien jong i Bah Balan ba ong haba u paidbah u la jied, wat kyntait, ïoh phi donkam ban hadien. Bad ha kata ruh ka jingïalang te Pynursla, ki paidbah, ki nongkyrshan jong ka UDP ki la jied ïa nga kum candidate ka UDP. Wat la nga long uba duk, wat la nga long uba duna, hynrei nga la pdiang bad ruh ban mih shakhmat wat la ha ka por kaba lyngkot. Te kumta nga la shah rem noh ha 2014 ha i Bah Jan da ka 900 vote. Sngewsih ïa i Doctor Don Kupar Roy, hadien ka result la khot ïa nga, bad i la ong ïa nga, ryngkat, bad ym kyntait shuh, bad khreh noh, na mynta u snem 2019 phin long hi ma phi u candidate jong ka party UDP jong ngi na ka Langkyrdem Laitkroh. Ïa kata ruh u dang ong ha i, Sir, to seh, lada don ki briew kiba kham bit kiba kham biang, ai lad ma ki, nga ngan ïatreilang, ngan kyrshan ïa uno uno u candidate uba ka party ka jied. Te hynrei haba khatduh ka poi sha nga hi, ym don mano mano ban pan tiket. Bad nga la dei u candidate. Bad ki paidbah, bad ki la pynjop dum burom ïa nga. Khublei shibun ïa ki paidbah kiba ïeit kiba thoiñ ïa nga. Ha ka jingshisha ngam nang ban canvass. Nga wat ki paralok ki jong ba la man ka sngi ngam ju canvass. Ngam ju ong to kyrshan ïa nga. Nga tharai kiba kyrshan ïa nga ruh, hangne mynta ruh, nga tharai ngam pat ong shi kyntien ïa ki ban kyrshan ïa nga. Dei ma ki ba wan sha nga ban kyrshan ïa nga. Bad nga tharai ki para member ruh kiba don lang, kin ym ïohsngew ïa ki shyntur. Kin ym ïohsngew ka sur ban mih na nga ban ong to seh kyrshan ïa nga. Ha ka election ngam ju ong to kyrshan ïa nga. Nga ïaid la ka ïaid ha ka jingsngew jong nga, bad ki paralok jong nga ki shu wan ka wan ban kyrshan ïa nga. Kata ka jinglang haduh mynta. Bad kawei kaba nga sngew ban ïathuh ïa phi, ba nga don kata ka nongrim kaba sem. Bad ka jingshaniah kaba nga ju shaniah barabor ïa kaei kaba ngan leh bad ïa kaei kaba lashai kan jia, kan dei ka jingpynïaid bastad ka jong U Blei. Bad nga tharai ki paralok hangne, baroh phi don hangne, phim pat ïohsngew ïa ka kyntien kaba ngan wan ong ïa phi. Ïarap ïa nga. To kyrshan lem ïa nga. To ïatreilang bad nga. Ngam pat wan ban ong kumta. Bad ka jingshaniah jong nga ka long ba lada U Blei u ibit ïa nga, kiba ïeit kiba thoiñ ki jong nga kin wan ban ai ka jingkyrshan, kin wan ban ai ka jingtreilang. Bad dei na kata ka daw ba nga ong ba lada ki paidbah ki la pynjop ïa nga, lada ngi leh biang ngan shu wan ïathuh. Kata ka jingskhem ba ki paidbah kin tip, bad kiwei kiwei candidate kin tip ba lada U Blei u ibit, mo, shu ïathuh ruh, U Blei hi un sa plie lad plie lynti bad un ïarap. Namar kumba nga shem ha ka jingïaid lynti jong nga, ha ka jinglong MDC jong nga, ngam pat don, mo, kata kawei ka kyntien ba ngan ong, ba ngan leit, ba ngan khroh, ngan kjor, ngan ong paralok to kyrshan ïa nga. Hynrei nga ïeh beit ha ka jingsngewthuh jong ki paralok. Bad don ki paralok jong nga kiba ha syndah ïa ruh, mo, ki ong, ryngkat, kumno phim ong ba phin ïaleh election, kumno phim ong ban kyrshan lang? Nga ong tip sngewthuh ngam ju mlien, ngam nang, nga shu ïathuh. Te ka shong ha phi ban pyrkhat. Te kita kiei kiei kiba nga ïaid ha ka jingim ka jong nga. Bad ruh ha kam shnong kam thaw ruh ngam ju don ngan ruh ban canvass biang ban ong, mo, lada jied rangbah shnong, ngan ong ban leit canvass ban phai jied biang ïa nga. Em. Nga ong ka mon ka jong U Blei. Lada U Blei u ibit, U Blei hi un ïalam ïa nga. Te haduh mynta ngam don kano ka jingartatien, ngam don ka jingtieng, ngam don ka jingkulmar khlieh, ngam don ka jingkhuslai. Nga aiti beit ha ka mon bastad ka jong U Blei. Lada U Blei u dang ibit ïa nga, ngan pdiang ïa kaei kaba u pyndonkam na bynta jong nga. Te ngam don spah, ngam don hajar, ngam don kiei kiei ban kular ban pynbieit ïa phi. Kiba bun, mo, ki paralok ki ong ïa nga, Ma Deng Ryngkat, lada phi la ai ei ei, mo, lada phi ïarap ïa nga, te ngin bud ïa phi. Nga ong, wat sngew ei, paralok. Ngam don lah te ban ai ïa phi. Ngam don plak, ngam don klur ban ai ïa phi. Lada baroh kiba kyrshan ïa nga ngan hap ban ai, te nangno ngan ïoh pisa ban thied ïa phi. Te kumta tang na ka jingïeit bad ruh na ka jingshaniah kaba ha U Blei. Nga ong U Blei lada u bit ïa nga, te ma u hi ban ïarap ïa nga. Te kane ka janmiet kaba mynta ruh nga ïa ka hangne kum uta u para shnong, u para thaiñ, u bahaïing bahasem u jong phi. Ngam shym la kwah ban pynbor ïa phi. Ngam wan ban thong sha phi. Hynrei nga ïathuh ba nga don ka mynsiem ban shakri. Ka jingshakri kaba long kham kyrpang, kaba kiwei kiwei ki lah ban shakri tang por election. Hynrei nga don kata ka jingïeit ban shakri kaba long kham pher, kaba nga ruh ngam lah ban sngewthuh. Nga don ka mynsiem jingisynei ïa para briew. Nga don ka mynsiem kaba ngam sngew lah shah. Khlem da lah ban ïarap. Bad kumba ong Bah Adlan, nga duh thik duh dem. Teng teng na miet na ïong nga shu sngew ba lada nga thik kloi ïoh don kano kano ka jingthuh kyngkhuh kam mo, kaba ki paidbah lane ki paralok parajor ki donkam ïa nga. Lada nga thik ding kloi ka mut ngan ym lah ban ïarap ïa ki. Te kumta nga shu thik yn lah shai ba lada jia kaei kaei da miet ngan don na syndah ba nga lah ban ïarap ïa ki. Hynrei namar ba nga mad noh ka jingpang, mynta kane ngam lah shuh ban ong ba ngan thik kumba thik mynshuwa, nga hap ban thik ha ka por kaba biang. Te kumta kane ka janmiet kumta la kren ki paralok jong nga baroh shaphang kane ka kam election. Khublei ïa phi kum ki paralok kiba la ai ïa ka jingkyrpad. Dei ma phi ba kyrpad sha ki paidbah ban kyrshan ïa nga. Dei ma phi ba ïarap ïa nga ban rung ha man ki ïing ki sem, ngan ïasyllok ki paralok parajor. Nga na ka liang jong nga ngam lah te ban leh kumta. Ngam lah te ban rung ha man ki ïing. Ngam lah te ban phone iwei pa iwei paralok. Hynrei dei ma phi ba ïarap ïa nga. Khublei shibun ba ka jingjop ka jong nga ka dei ka jingtrei shitom ka jong phi, ka jingïeit ka jong phi kaba la pynjop ïa nga mynta kane ha u snem 2019. Nga ngeit skhem ba lada phi dang don ka jingïeit kaba skhem, kam don jingeh ïa nga ba ngan jop. Te ka por ka la miet, ngan ym kwah ban kren shibun kyntien. Namar ngam nang ïa ban kren pynbang pyntiang, hynrei nga shu ïathuh ïa phi ba ka jingshakri ka jong nga ïa ki para briew, ïa ki paralok, ïa ki para doh para snam, ka la cross ïa ka 38 snem ei. Kaba ka jingshakri kaba jar jar kaba nga kwah ban shakri, kum la ong ka nongmam mynne mo, ngam ju kwah ba ngan pynmih social media. Ngam kwah ba kaei ka kam kaba nga leh ban tip ki briew. Bad haduh mynta kaei ka kam kaba nga leh ngam kwah ban tip mano mano. Tang ma nga bad kita lane ita, kata ka jingïadei ka jong nga kan long kaba skhem kaba jan. Hynrei ngam kwah ba nga leh kano kano ki paidbah kin tip. Kata hi kaba long kaba nga don ha ka jingim ka jong nga. Te kiei kiba nga la leh mo ha ka jinglong MDC ka jong nga. Bishar ma phi, hato phi dang i kop, phi dei ne em i kam kiba la trei ma nga? Bad ruh dei ma phi kiba la pynjop, bad dei ma phi ruh kiban nang pyrkhat ïa kane ka kynti kaba mynta. Hynrei na ka liang jong nga kum u briew marwei te ngam lah, ngam lah da lei lei ban ong da lei lei ba ngan pynjop, ngam lah. Nga donkam ïa ka jingtreilang, nga donkam ïa phi ban ïarap kumta jong nga. Te kumta sa shisien pat shuwa ba ngan shong, nga sngew ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei. Bad ruh ki paralok kiba ïakhun lang mynta, ngi don hynriew ngut candidate. Kine ki long kum ki hynmen ki para jong nga kiba don ka mynsiem ban shakri. Ki kloi ban mih, ban mih ban wad sha paidbah, ban pan jingkyrshan, ban shakri ïa phi. Kano ka jingsngewsih, kano ka jingsngewthiang. Namar ngi donkam ïa kita ki paralok parajor kiban kit ban bah ïa u paidbah. Ngi donkam, ka jaitbynriew jong ngi ka donkam ban shakri naduh mynsiem, ban shakri da ka jingïeit, ban shakri da ka jingïeit na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga kyrmen ba kino kino kiba shah jied kin don ka mynsiem jong ka jingsngewrit, kin don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewsih, kin don ïa ka mynsiem jong ka jingkut jingmut kaba skhem, bad kin don ïa ka mynsiem ban long kiba skhem ha ka nongrim ban shakri paidbah. Ngam don jingpynshai ei ei. Baroh ka dei ka jingïaid ba stad jong U Blei. Bad uta uba thoh shun un ïoh ïa ka jingjop. Bad nga ngeit ruh ba phi paidbah, mo, phin bishar bha bad phin ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Nga ju ong barabor, ngam donkam ban ïohi ïa ka jingkhlaiñ haba paw. Nga donkam ban ïohi ïa ka jingkhlaiñ haba rieh, ha kyndong para marwei phin ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Lada phi bit ban ai jingkyrshan ïa nga, ka mut dei ha kyndong, ha kaba phin shon ïa ka shap ha ka dur jong ka bom. Te tang kine ki ktien ba lyngkot, nga ai khublei ïa phi baroh, khublei shibun, Khublei shihajar nguh. Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! To, ha kane ka por mynta, shaba ngin poi sha ba kut. Te ïoh shu don mano mano na pdeng jong phi kiba ïoh nang jan bit ïa kwah ban ai jingkren, ban ai ka jingkylli.